Kohimen kopara bayid how try Jisu Christ. Ngi baro ngi kili bun jait ki jingkili ha ki jingim jongi. Don ki bakili haba ki stom ki ba ki pang. Wat hadin ba ki duai ki pelong novena. Henry wat hadin ru om don jingkalai kin kili balai ko try men jujubab yangi. Don ru bun jait ki jingkili ki bana lorkane ki bru ki kili. Don ki bru ki kili ki jingkili halor ke jinge jongi. Don ki bru ki kili ya ke jingkili halor ka jingim jongi ha ka balang. Don bun ki bru ki tenju yangi haba ki kili jingkili yangi. Bale ngi late mass, bale ngi late sacrament, bale ngi pidiang communion bakoi. Hangno Jisu ulabatai bangide ban pidiang communion bakoi. Hangno Jisu ulabatai bangide ban late plapop. Badonru bon kiwe pat ki jait jingkili kiba kibru ki kili kanang ban pindu ya ka jingwe jongkiwe. Donru kibru bam nget ha u Jisu ki kili jingkili ban ya tainya bat kibru ban pindu nia jongki bru ban pinjot bat pentolot ya ka jingwe jongki. Bun ki batolot bor ki kili jingkili namar ka jingtolot bor jongki lese ha ka jing sausi jongki ha ki jing jinjar jongki. Lese na pedang jongi bun ngotru ki kili kumne ya ki jingkili haba kawan jia ki jing jia ba sausi ha kama jongi. Henry suki pasuki ngis ngautu. Wan haba ngi kili jingkili kumneru ngidon ke jinget ngidon ke jingedu Jisu bat ngidakwahi ban shania hau. Bat suki pasuki ngiwan poi biang haka juga jingit u Jisu wat ladangi tolot tendeng haka jinge kaba bun chait kaba wan be haka jingim jongi kum ka ler kum ka eriong. Henry hangne ngiyus ngo don ki bru ki wan kili jingkili yau Jisu om dena marba kia kendo kano ka jinge haka jingim jongi om dena marba kilakwaru ban tip ya ka jubab bat da ka ba tip ya ka jubab ki kwa ban penroy ya ka jinge jonki kine ki jait ki brio ki lawan kili akane ka jingkili hau Jisu ki don tangka we ka jimot ba ki kwa ban pindu nya ya Jisu ki kwa ban pindu nya Jisu ki kwa ban pelarai ya Jisu ki kwa ban kanglat ya Jisu nakaban le ya ki kam jongo blai. Ngilaban yoi kum gini ki jait buriyu saudong jongi bunsin. Bat kam dam le hakane ka juk ka minta kum gini ki jait buriyu ki roisted keleng ka partai. Namar ka partai minta ka stam ban sha sen sha da ka bor jong kum gini ki buriyu kiba di ya ke baro kabalonga jonga partai dongi idea ke ba kibru ki di kabade kaba pension nongrim halor ka partai halor ka jinglong jonga partai don bon ki bru ki ba ya Khaïi ya kane ka idea pyrshah ya Jisu kaba mod ka jingale jonga partai menta but ka jingale jongi taki Parisi, bat ki sadusi, bat ki bahain jongi ju ka yasrim minda. Makiru ki pindu nya ya Jisu namar ki donda kawai pat ka idea. Namar ki donda kawai pat ka jimut jimbarkat kaba yang pyrshah ya Jisu. Minda ka perte mindaru ke dang ya Khaïi ya kane ka idea kalong ka jinglong kalam Jisu. Ngi baro ngi im ha kane ka jinglong jong kane ka perte kaba minta kaba penmensao wat ya ki bangetru. But Jisu ulale kumno haba ki bru kili kum kini ki jingkili. Jisu shimla jubab. Kaba mod
Haka jingim jongki banget. Haka jingim jongki ba shania au Jisu. Ngim don kam ban jebab ya ki jingkeli baro kabaki briu ki keli hangi. Ku Jisu hikai yangi don gi por ngide ban ngab jar. Don gi por ngide ban pin bai ya ki jingkeli haki lese kata ke jingkeli kanyarap yaki ban pli ya ke jimod jongki pli lad yaki ban pediang ya Jisu. Hangne ladangi pet binia ngilaban yoi kini ki briu ki wan keli da ka bor ka itiar ayu pile ya kini ki kam da ka bor ka itiar ayu pihikai ka jingkeli jongki kalong halor ka bor jongu Jisu halor ka bor jonga ketinu belai da ka bor ka itiar ayu pihikai kumne kabamot ka jingi kai jongu Jisu ka pentut yaki nang ta haba u Jisu lagi kai yaki haba kibriu kila pediang ya ka bor jonga ketin kila yomad ya ka kambela bad kim shimlala ban pediang ya ka tin utrai kim shimla ban ngeit au Jisu balong ka ketin balalong do long snam pasong sa hapreng chongi ka jinge chongi kalong ba kim tre ban pediang ya u Jisu ha ka jingem chongi But ke jinge jongki kalong ki bishni ya Jisu na marba ule eke kam bakuit bad maki pad ki im haka jinglong kabam kuit. Ya ki bam kuit kimla ban snow kemen haka jingim badu Jisu haka jing don jongu Jisu. Tangi bakuit kila ban snow kemen haka jing don jongu Jisu. Bad habau Jisu ulas ngautu ya kane ulakeli yaki ka jingkeli ba syapang Uyanis Baptis. Bale Uyanis Baptis non pin Baptis ula wan ban pin keren ya ka jingkeren kaba ublehi ula pa ya uban keren. Shim don ka ketin. Ya kaba uble ula ai ula keren namar ulong nong ya tulepa. Ulong nong karat lenti. Bad shim la tau start ya ketin. Uble ula ai bad ula keren. Minda haba u Jisu labu ya kane ka jingkeli hakama jongki kim nu shuban jubab kiong ngim tip. Kasuk ban ong ngim tip. Bon ki brio ke ba jaito. Bon ki brio ke ba im hakapop. Bon ki brio ke bam treban ke la ka ba mod ki shai jubab kumne ngim tip. Ulong un jubab kumne ngam tip. Kalau kan jubab kumne ngam tip. Kikon kin jubab kumne ngam tip. Balik ki jubab kumne namar ki tip. Henry kim tre ban im ya kataka jing tip kabaki don. Habaki tip ya ka jingim jongki kam ya desh durshu bad ka jingkor jongoble kin stang ban ainia ban pengsan ya ka jinglong jongka pop. Ladangit jubab ngimtip ngi kren kita ki brio pimdon kam ban kren start yanga namar ngamut ban pediang yame ngamut ban penrit yalade ngam don jingmut ban kelaka bamut ngan lemon kane kade ka jinglong jengki brio ki ba ong ngam tip ki ba ong ngam tip lem kom takin ong hikayanga pensyayanga kenamba ngala ban kongu ngala lese kinong ngala bakala lese kin panmap sorry ngala bakala henry ki bru ki baju bab komne kilong ki bru bamutlop ki bam don jimut ban kala ka bamut tek halor kanega pang Jisu jubab kumno Jisu ong haba Uyanis Baptis ula pensyaya pi dakatin pim shimla persyang ban tip ya kane pim shimla shashkor yawu pim shimla kongu yawu minta wat lada nga jubab ya pi ka jingkeli jompi nga tip syai kadar pim tre ban pediang wat yawu Uyanis Baptis
pim treben pediang te kumno pat pin pediang yang nga umesaya. Kane kadeka jinglong jambon ngot ki brio minta. Bon ngot ki brio kim kongo ya ka balang. Kim kongo ya ka sakramen. Kim kongo ya ka tino balay. Bat ki pinne donod. Bat ki pingsan yala de namarba ngalomba beach, ngalomba dug, ngabun kampalat, ngamlap posyo, ngan sa peit pat, kumda ter. Bale, namarba, kim don jimut eye, ban im yaga jingim baba. Kaktino bale kawan syangi, man ka kilip mat, ban penjanayangi, ngiyos ngo naka jimpule baningko. Kumno ubalam, wadlada ba umpat long ubriu uba la shajid ula don ka jinga kerpang ka ba uble ula ai tang na marba udon ka jinglong ban shashkor ya kaktino ble na marba balam ukoloy ban shashkor ya kaktino ble uble ula pen kerpang yaw uble ula kentiu burom yaw Bad ublay wala penpau hau ya ka jimaya jong ka baning. Mano balaban roy ha ka jingtip ya ka jimaya jong ka baning. Tang ki briyu ki badon ka jingkoloy min siem ban shim kiya ya ka tino blay. Ha kinigis ngi ngidang puson halor ka ne ka pang. Kumno ka tino blay kalaban vengno ya ka jingay jongi. Kumno kaktino bale kalaban penjana ya ka jingim jongi. Kumno kaktino bale kalaban jubab yangi ha ka jingjin jar jongi. Kane kalong ka jimmaya kababuri na bon ngot ki bri. Habang iyad bat ka bor bat ka itiar jong u Jisu bawan syangi lemba kaktino bale trekam bari hapo jongi kapenjana ya ka jingim jangi katau temai yangi kapenkud yangi kapelong yangi kikon ki batimai padu Jisu ulaburi ya ka tino bale naki bastad ki bahe bahain badu penpau haki barit baria kane kade ke jimut kabau Jisu kambentoy ban penpau ya ka jimaya jong ka baneng haki brio bam don jingid Henry lada pe don jingid kata kaktin kabalong do long snam kan trekam borba hapo jongi haki inga sem jongi haka jingim jongi bat ngin kalalong ki kun ki bakoid bat ngi don kam ban pendrit yalade ngimde ban kele bun ki jingkele ban pengsan ya ka jingim jongi yo jangi kele jingkele kata ka jingkele kade balong ban yarap yang ban pengam jiliu ya ka jingidu Kris bat ka jingai jongi ladangi kele jingkele ban kangla dia Jisu ban trekam hapo ka jingim jongi ngin salong ki kun ke bala shaken dait ha ka jingim jongi ko himen ko para ha ka ne yu Kris bakuid tongin trang naka binta kane ka jingidu Kris naka binta ka tin bala longdo long snam padu Jisu un shongsa hapo jongi man ka kelipmat kanamba ka jingim jongi ka yinga sem jongi ki kon ki ti jongi ki bayid batoin jongi kin kiu irat halor ki jing siniu ballong ki baseiso ballong ki bajob Jisu be id karku kardo yangi pensle yangi pen kantang yangi pinwandur yangi bangilong ki kun pas ngautu ba syempang ya ka jingir jame kabaman ka kelipmat enya ro ya utrai Jisu Kris